Khublei kong, ma phi don dukan? Mano? Ma nga dei khun tu malik slipar, ma phi sim slipar na pa jong ngi em? Oh, slipar? Hoi. Ani pa pha phone ong ban kylli kata slipar ma phi sim ne ym sim shuh ne kumno? Ngam dei ma nga, nga khlem ong slipar ma nga. Ma phi si, sait sim katu slipar na dukan pa ngi em? Ka ken na ïew na dukan jong tu, ei tu ong se la klet kyrteng ma nga ruh. Mo nga kylli kumne, ma phi katu ba shim mynta kane ma phi sim katno jur? Ma nga khlem shim re. Khlem mynta la katno shuh khlem wan ïew re. Kata ma nga kylli. Ma nga kylli kata ken long ma phi shim tiar shuh ne ym shim tiar shuh ne ma nga kwah tip. Ma nga sa wan ken sa wan, balei? Oh, em kane ka kot jingkheiñ jong phi la don hangne te. Ine pa kwah kylli kata. Ong ma phi la katu ka stock ba la rim ba la dep sim, ma phi la dep pynkhuid ne dang don balance ne? Ma ngam ju shim re. Ngam ju shim ram re slipar. Nga bakla ma phi, donkam ïa no, phone sha no ma phi. Oh, kane number la don hangne diary te, ma nga phone beit kane kong, shu thoh beit ne malik shim slipar te. Kat la bakla phi, ym dei ma nga. Ba kylli bha se, ma ngam ju shim re ba ki slipar. Oh, ma phi khlem shim ba ki re kumto la dep sim mut. Ym ju shim, ym ju shim ba ki re, ma nga thied cash beit. Oh, la dep ai pisa mut. Hush, da ong ruh. Da buh mo nga. Em ka dei ni khlem cross te. Hello? Hello kong, map, khublei, khublei, map, ka dei khun nga la bakla phone ïa phi. Kane malik em? Oh, dei balei? Oh, la bakla phone ka khun nga phi, katu kylli tu poisa bai slipar ma phi tu ba shim nokot nokot. Kane khun nga khlem peit number la li phone la pan pisa na phi. Oh, to, ym lei lei, ym lei lei, to, to, to. Mut ban kylli kumne, mut ma phi sim slipar ano kong mynta la don ne stock thymmai dang duna dor te. To, sa wan mo, sa wan sim to. Ma phi khlaiñ ne em? Khlaiñ hoi. Kitu stock barim la lut ne kumno? La lut hoi. Kitu bag, kon thei te kitu bag. Kwah buh ma phi bag ruh. Bag? Hoi, ki bag, kitu. Kitu bag te, carry bag kitu. Hoi, hoi. Kitu ruh don mynta da wan thymmai mar shoina te. Ma phi sim mynta duna dor. Ta, ta, ta. Te ma phi. Dukan ba nu shong ba nga shim slipar na im te nga. Oh, hoi ken. Ma nga dei para in ken. Oh, ma phi dei para. Hoi, hoi. Oh, to, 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 to. Te da phi wan namar tu in te hynmen ma nga buh lang slipar ruh bag ruh don. Kine tiar kynthei babun babun ruh don. Te ma phi sa da wan ha tu dukan ni, sa wan mih ha dukan nga ruh ken. Tu ba dei sa tu shadien em? Em, katu ha Red FM, ba leh prank call. Ha Red FM? Hooid, katu para Badu te ma nga ba zak. Pal. Oi, sa wan mo.